Khasi Students Union KSU Not Khasi Hills District Unit, lyngba Employment and Monitoring Cell, jingialam Samla Banjop Maring, Chairman, but synran kiwei nongialam but dkhot KSU. Hakhmat tarik Risaw, leit kynduh yo ADC Raja Brahm, Secretary DSC, Bhoi District, ban aiti dorkhas halor Tylli kimat baga KSU tyrwa Bhoi District, ban pynkylla ban pynbeit rukom thungkam thungjam, tnat sorkar kiba kane district, khlem kanu jingno Shillong. Yakini kimat la ai ho DC lyngba Secretary DSC. Dorkhas la kerpat UDC bantung noi Vice Chairman bat kiwei dkhot jong DSC kibam kanu jingedei bat kising san hima. Lakin turu ban penbena manusnem ya ke jingdon ki post balat banum thung de kinong tray contract ad hoc casual bat ban penlong yi ki DSC examine manusnem. La ajing mudru babon ki phang ki bede bat ke jing penlong ya ke DSC examine ka bakhot bat ka balat ni kinu ki jing subasni. Yeah. So few points I'd like to highlight. We like attach this office copy or like office memorandum also. It's already there. Khasi naglang jinga Khasi Students Union Not Khasi District lyngba jongka Employment and Monitoring Cell jongka seng ni lawan hang ni po DC office kynduh DC hot nagara jumpom don jongo DC ni lai kynduh no ya additional DC beriru au for member secretary jong ke DSC. Iwan hang ni bani kynduh ban aiti ya kita ki khatsan Tylli kimat kiba naglang ji kasal ni jong kaseng ni kwa ban ai syaka DSC syaka district selection committee bahkan pentrikam ya kita khatsan Tylli kimat kiban jong kaseng ni dawa. Ni ya kani ni la le ru naglang jong kaseng napo CC kila depan yat ban tha ini habro je district jong kejela kejungi bangin ai kini ki mat yang kita khatsan Tylli mat nam ta ban penha shu ya ga jing trikam jong ka DC dinga shu kwa ban itu iki katun Tylli mat ban le ji keseng ni dawa na ka sorkar bahkan pentrikam ni khatsan Tylli mat kolong gowi shu kwa ban itu iki yang ni kalong ba ka jingdon jong kita ki non official ki bawan long ba ki political appointee ki ka jingdon dikne bunsin ni ba ni don bai kata ka jingong ba ka rukom thungkam thungjam kamlong ka bukhut ka basuba tinlang jing ka seng ka we na kimat kalong ba ni dawa ba yakine ki jing thungkam ba kinbe shu bandon da kita ki ta ki non official members mo bakim day bandon da kita ki political appointee bakin rung tu bandon bentalang kenang bangin yo ya kata ga jing thungkam thungjam ka bukhut bat ka basba di kiwei pade ki bangi kynduh ngitep ha bapo ka DC po ka district kejungi mentala kumba sausnam di khlem kynduh ya kata ka exam lani kata ka recruitment ki bar result ru ndai ha jinya kynduh mene layo ka jing tep gi sai ba adep ya ka result adep ban penbana ban ba ha jing sishahi katumba niyo jing tep kolong ba ya rukum thungkam thungjam kadi banya bai lam nom no ka ji kwa ji ka seng kadi ban long bai ba kadi bandon da ka calendar system bemut ba manla usnam ba kan ya kata ka kajing thungkam meneta ka recruitment process ndai gi gumbalong menta hadin sausnam hadin arsnam ki kane ga bu gi gajing yati samla ki bakwa wat kam wat jam ki bat hagju ko poru naglang ji keseng ibu ki jing dawa ba ki baru ki recruitment process la kumno kade ban pendap apa kini rubnai kenang ba inyo kalat ikwe syai nuksa ipi lada kaslam kumni ubathep menta kumagilong menta hadi si jungi kibabun kiba laja ya taurul number lane ja ya demkan ki haban wat biang kadau kolong ba na kadau kejing bom
bombiang kapur ane bomdon ni kata time frame kebabiang ban out ya ka result ane ban kendok kita ki exam ki wa niat lembaga DC jadi yang juga sengi ai kita jeng ajumun di haju kapur ki jeng dawa ki jengi ba yang ni Hakhmat ba sorkar ba nagliang jong ka DC makin sim kiai ki mat ki banyil ai na gasan